Ïa phi ki paralok ïa peit ïa kane ka video. Te mynta ngin ïa peit noh ïa kawei ka jingrwai ba la rwai da iwei i thei Nagaland. Thei bhabriew na Nagaland. Te ba i la rwai da ka jingrwai Khasi ba la rwai da ka jingrwai ba eit la slem ngim poi ïakynduh ba la rwai da i Elena Sohkthung. Ngin ïa peit noh ïa kane ka video. Te da kynmaw ban ïa like ïa kane ka video jong nga, share and subscribe. To peit noh. Nagaland girl singing Khasi song. Nga rwai Khasi ïa phi baroh. I'm gonna sing Khasi and Hindi song for the first time. Try first time mo, rwai Khasi. Ai, sna ka sur mo. Oho. Nang mo ka sur kum Khasi beit. Oh, jingtawai, la sur kynat ha. Ka sur. Hang bhabriew, ei, la shu style eh te. Malai kai, thei Nagaland mo. Oh, da tin Khasi. Rwai, rwai beit. Yeah. Kum Khasi beit rwai. Em tlun khyndiat. Rwai Hindi mix bad Khasi mo. Kum ka sur i Elena Sohkthung hi mo. Aha. Oho. Pro ba, pro. और पूछो ना ज़रा। Eh, small ja. Thank you. I hope you like it. Te kumno paralok phi peit ïa katu ka video jong itu i Miss Nagaland ba i rwai da ka jingrwai la slem ngim shym poi ïakynduh da ka jingrwai jong i Elena. So, kumno phi peit? Sngewtynnat em peit. Ka jingrwai Khasi rwai beit jai kum Khasi beit rwai. Ka sur jong i khlem da tlun khyndiat. Te phi em to phai tu ban rwai da Khasi. Peit kumno i kwah ban rwai da ka ktien Khasi mo. Te to tang ne ïa pynkut noh ïa kane ka video. Te sngewtynnat ïa ka video jong nga paralok kynmaw ban ïa like, share and subscribe mo. Wat nym klet pat ban press itu bell icon. Te to tang ne ïa pynkut noh. Ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Bye.